Khublei ïa phi ki paralok. Ha kane ka sngi ngin ïa puson biang halor ka ktien jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynta ka sngi ngi puson ïa kane na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 20, dkhot 29. Namar ba phi la ïohi ïa nga, phi la ngeit. Suk kito ki bym shym la ïohi, hynrei ki la ngeit. Kane ka dei shaphang u Apostol Thomas, ha kata ka sngi kaba U Jisu u la paw hadien ba u la mihpat. U Jisu u la paw ha ki synran ki jong u. Bad ha ka sien paw kaba nyngkong jong U Jisu ha ki synran, u Thomas um shym la don lang bad ki. Bad haba ki la ïathuh ba ki la ïohi ïa U Kynrad, um shym la ngeit satia. U ong, lymda nga ïoh ban tba ban twad ïa ki dak mong jong u, ngam ngeit satia. Bad kumta phra sngi hadien U Jisu u la wan paw biang ha ki. Bad wat lada ki la shong hapoh kamra, la khang ïa ki jingkhang, hynrei U Jisu u wan ïeng hapdeng jong ki. Bad u la kren direct ïa u Thomas. Nyngkong por ba u la wan rung hapoh ka kamra, U Jisu u la ong, ka jingsuk ha phi. Hangne pat de, namar ka jingthmu jong ka jingwan ka long ban pynngeit ïa u Thomas. Bad kumta u la kren beit beit ïa u Thomas. Bad u ong, ale, twad, psuh ïa ki kti jong phi. Bad to ngeit ba dei ma nga uba la mihpat. Ko hynmen ko para, bun na pdeng jong ngi ngi ngeit ne ngim ngeit, hynrei ka jingshisha hi jong U Jisu ka don bad ka neh. Tang namar ba ngim ngeit, kam mut ba kam long kumta. Tang namar ba ngim ïohi, kam mut ba kam long kumta. Hangne U Jisu haba u ong ha u Thomas, suk kito kiba ngeit wat lada kim ïohi. Suk kito ki bym shym la ïohi, hynrei ki la ngeit. Ka thew ïa ngi, ko hynmen ko para, ngim shym la ïohi ïa U Trai markhmat ha ka met jong u. Ngim shym la ïohi. Ki synran ki la ïohi ïa U Jisu ka met kum ma ngi, ki la ïohi ïa U Jisu hadien ba u la mihpat, shuwa ba U Jisu u kiew sha bneng. Ki la twad ïa U Jisu ka met kum u briew. Hynrei ynda U Jisu u la kiew sha bneng, ym shym don mano mano ruh ba la twad ïa U Jisu. Bad ha kito kiba u la paw ha ki, ki shu ïohi ïa U Jisu. Bad ngim da ïohsngewthan ïa ka jingtwad jong ki ïa U Jisu kum ka met. Namar U Jisu u la don ha kata ka met ba dap burom. Bad ngi lah ban ïohi biang ïa u markhmat, dei tang ha kata ka sngi kaba la buh, kata ka sngi. Te namar kata, ko hynmen ko para, ïa kiba la ai pateng ha ngi lyngba ka shyntur jinghikai bad jingkren jong U Jisu ha ki apostol, bad la ai pateng, ïathuh pateng ha ngi, ngi dei ban ngeit keiñ namar kata. Ngim shym la ïohi, ngim shym la ïohsngew da ka shkor la jong. Hynrei to ngin ngeit bad ngin long kiba suk kiba kmen, kum u ong U Jisu. Kawei ka pdeng duh jong ka jingngeit jong ngi ki Khristan, ïa ka jingngeit ba U Jisu u don ha u kpu Eukharist. To ngin ngeit ba ka long shisha kumta. Ngeit namar ba U Jisu hi u la ong haba u la shim ïa u kpu. kdiah u la ai ki synran u ong, to shim to bam. Kane ka long ka met jong nga. Bad ïa ka khuri ba don ka waiñ u la ong, kane ka dei ka snam jong nga, ïa kaba yn plie na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. Ngeit ïa kane ba ka long kaba shisha, bad phin sa long kiba suk kiba kmen. Haba u Jisu u la kren ha ki briew katba u dang im dang ryngkat bad ngi ha ka sla jong ka pyrthei, bad kaba u kren lyngba jong ka balang, to ngin ngeit ïa ka ktien jong u, to ngin kohnguh ïa ka ktien jong u, bad ngin long kiba suk kiba kmen. Bad ngan pynkut ha kane ka jingpaw jong u Jisu ynda u la don lang bad u Thomas. Bad shuwa ba u Thomas u la don lang, la thoh arsien ba ïa ka jingkhang la khang, hynrei u Jisu u la ïeng hapdeng jong ki. Kane ka long kata ka jinglong ka glorified body, ne ka met ba la dap burom. Bad kane ruh kan long ïa ngi ha kata ka sngi jong ka jingmihpat jong ngi ruh. Ngi lah ban ïaid lyngba jong ki kynroh ïing jong kino kino ki jaka. Te lada ngi ngeit ha u Jisu, ngi don ruh ïa ka bor. Ngi don ruh ïa ka bor halor kiei kiei baroh. Te namar kata, to ngin ym artatien ïa kino kino kiba ngi ju ïohsngew, ïa kaba la pule na ka Jingthoh Bakhuid, ïa kaba la ai pateng da ka jingai pateng, jinghikai pateng jong ki apostol, bad ruh ïa ka bor jinghikai jong ka balang. Ngi don lai tylli ki mawbyrsiew kiban kyrshan ïarap ïa ngi ban poi sha u Jisu, ban ngeit tylli tyllan, shaniah tylli tyllan ha u Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin ym riej, to ngin ym tieng, u Jisu u don bad ngi. To u Trai un kyrkhu ruh ïa phi, ïa kito kiba don ki jingpang ki jingshitom, ki jingartatien, ki jingmong ha ka met, ha ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat. U Trai uba dei U Blei jong ngi, uba pynkoit ïa ngi. U Trai U Blei u long U Blei uba pynkhiah. Exodus 15:26. Te to ngin shaniah barabor tang ha u Trai marwei, ngeit barabor tang ha u, ngeit barabor ïa ka ktien jong u, pdiang ïa ka ktien jong u, bad phin shem jingsuk. To u Trai un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Ha ka kyrteng u Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen.